Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sapiyit Kami, Baki Kubor, Baman Kasmi. Ka Confederation of Meghalaya Social Organization lani komso. Ne kasngi kalapan benaban penlong dagi jingi ki yak arpoi trik kelalingkon. Kabadai kasngi ban rake ke jingyo ke jela pura ka Meghalaya de. Habai kran sikila pathai kubor, u chairman ka komso uba Robert Jun Karjarin. Ulong bada ka wega raya ki kin sa penlong ka arpoi trik kelalingkon. Kabadai kasngi ban rake ke jing dap saup kandai senam ke jela lani ka Meghalaya de. U chairman ka komso ulong baya ka ne ka raya la shim hadian bagi lada biasyong ya ke jingilang CEC bo pero jung kiseng badan hapok kane ka komso ban yakran halor kumno ban penki ban penjor gejing dawa yaka inline permit lani ILP bat ka Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA hakani ke jela bat ban penbori ulat ke jela bu unsoino yaka MRSSA amendment bill arjar arpau nak leng jungi hadin ba ngadap syom nya ki CEC repair jong ki seng ki bodan po jong ka komso ni la perlong bian ya kane ka jingalang tak sngi bat ka jing thumuhi jong kane ka jingalang bam tak sngi kalong ba ni ya lu jingmot kumno ban penki lani ban penjur ya kane ka jing dawa jong ka jela ibro oi ya ka jing pentrikam no ya ka ILP bat kumju ru ban ponbor yo lat kas jala makhlia un soino ya ka MRSA amendment bill arjar ho ti dakawai ka jingmut hi ki paranong alam hadin ka jing ya keren ka belakam muslim ni la ya rai kalong ka ba nikok ka rai ka bangile sim kalong ba na kiliang ki nong alam jong ka komso ha kini kisni yin salit kaleng ka jala makhlia po kasih hil cente hil buat karohil ya kaban kendu ya kaban ya kelu jumut buat ki rurang ba ki boper ki sunjuk ki boper ki nong alam senong ki nong alam rai ki nong alam hima bangin penklan cucu ya kane jing ki jongka LP nomor baling is ngodon kam bandang penklan cucu ya kane jing dawa nomor ni kwa ba kane jing ya ki LP kan de jing ki umangi ong ba kan de do pajba ngam tau pajba bejong pajba ti hakini ki kendiat sengi ngin sa penbej ki program ki boper ban lekendu ki stakeholder ki bobun banang build up lan banang strengthen ya kan ka movement ya ba ngila dabi lupa baka don ka jingki phalo abor ho ye jela bat ngi community ba leng ba ka jingi kendu kanang panklan chuchu ya kan ka movement bat ngingej kemba da ka jingi shimta jong ki pajba na borok kiliang da ka jingi shimta jong ki kenhun na borok kiliang bat khamtam da jing shimta jong ki dorbar trairi kum ki dorbar hima ki doloi ki sim ki lungdo ki nongalam jong ki right ki nongalam jong ki sinong bat wat kumju ru bat ki dorbar kur ngej kemba kani ka movement kanang klan bat kan la ban pen kongu sarkar India ban pen kam no ya KLP kata di ka wei ka rai ka ban kong ka rai ka baar ka bangi laya rai ka long ba na ka liang jong ka kanhun ha ka ap huwei tarik jong u ni u banai ka badi ka Meghalaya di ngin sa perlong ya ka jinga ki ba haslong bat le si ha ki wei ru hi jaka jong ka yu normal kalong ka ba sungsi adu kata-kata bentip ba ka jela ka bala saupu khandai snem ka karta kambiang bat kamdon ye sibun ba ki KLP ru kumbangi ong ba ngila dawa la slem ba uput usam ru la saupu khandai teliu snem ompat sem wadon ka ktin khasi bakan rung hakarnit ka praru kampon kam sem la yo jaka wat ada pipai wat ka tem motor ru ka jing ki ka isu ka badang menta ka history jong ka isu tem motor ru ka di bala slem ba ti wat hadin bangi ladap saupu khandai snem kum ka jelang ngim sem la yo taki anya dari ki bokura kidon ki anya dari ki bala senada sarkar Meghalaya sem la pentrikam dikena kidon ki angi bala raida sarkar Meghalaya ngi ba ka sarkar India kam sem lalong serius la ne kam sem la ai ya kata ka jing burom ya ka KLP kedika resolution ka bala pas daki nrip hungut ki MLA ka masungsi ka long ka
Sorkar India hadu menta kam simula burom ya ti ka e ga jingmut bangin don ya ga jela la da kata ga jela kam wanra ga jingeda ga pura ya ki trairi trai muluk kam wanra ya ki roi hi par ki babit ki babian ti la haka arhui tarik kan sa don ka jingyaki haslong ba kunju ru ha ki wi hi bentang ngim ong bangi persya ya ta ka mekhledi ki bakwa ban celebrate mekhledi ngim khang ya ki la ban celebrate rina kalian jungi ngis don kamba hakane ka kerta ka basok khandai ni hab ban nang ya keren kumnu ban yada ya ladi bat kumnu ban penek pensa ya ladi ni la kham sing don kam bakan don ta ti ni khot ngi wer ya barok ki MLA ya barok ki MP ya barok ki MDC ba ni wan ha ka jingaki jongi kanak ba ngin pen I ba kam khle ha ka kerta ka basop khandai ru kan hab ban dang ki kan hab ban dang eksat ka hab dang ya le ban penbit penbiang ya ka anya dari ka jongka barok kilian ki wi jala da penpej kum ka nanggalan Mizoram Arunachal kala yo ALP da selamba ka Manipur kala sistem tam kala yo ALP ngi pat hadu tam pat yo ti ka jing thumu jong ki sipai yele hill state ka jing thumu jong ki riu yele ki nong yalam ki jongi bang kin dawano la ka jong ka jalla to por kin yakhi kin rung patok kin sha ya ka jing jenjar hak to por kalong ban pentik kana ba ngi kum ka jep riu ngin sensar da ladi bat kata ka jep riu jongi kan long ka jep riu ko ba song suk song sengan ka jep riu ko ba roi pa ri hapo saupo khandai sendem ru kita gi jing angnut Kini kini state kita kijing angnut ban penyo la kajong kajalangi iba dang sibun ba kidang sa tang ha umdum dang sibun ba ki sa tang ha jing posneu ti ngilerai ban jit ya ka mekhlade kum ka sengi bangin penlong ya ka jingaki but nalor kata na kaliang jong ka kunhun sai sinpan ni dawana ka sorkar India ba kumba ka burom ya ki wei ki trairi tramuluk dak ba ayah kata KLP ngiru ngide ki trairi tramuluk ki badi hok ban yo ya KLP ka stan gajungi kadang ulong baskem ha badi ba kadiman ba ngiong ba kumba kila wanra ya kani ka resolution dak sorkar mekhlia henry la kersan ya kani ka resolution da baro kin ri pungut ki MLA kadun kam ba baro kin ri pungut ki MLA kin le chadu sanong ba dali ban penlong di jingeki nanti ya dali ban pen I ba kum ga jala ni long serious kum ga jala ni ladon kam kerki ya ka ALP ti kita kideki rai ki jongi ha ne ngasngi bong ta